Yo lese na pedeng jong pi sngau ba pila le pop palat pi sngau ba pila dekat palat bat pi du jingkermen bau blei umap shu ye pi anoi pi kam le kan nu ki pop ki ba ngila le kam le kan nu ngi dekat kam le kan nu ki jing sniu ki ba ngile ha ke jing im jongi kan mau blei de tang blei uba bisari andre ulong ru blei ubadap da ke jingmap mar ubadap da ke jing it ladangi ngi wat ya kata ke jing it ladangi ngi pai shau blei ban ngi wat ya kata ke jingmap blei un ai ke jingmap hani un ai ngi ke jing kemen ke jing sup kan mau ba blei de blei ubatang shu bisar nde ulong ru ubala ban map ekipop jongi wadu jingkerman pai shau blei adu blei un ai ngi jing map amen.